ngapda sobai pi ke parlo ke bistana dan pe ya ke video ha ke channel lada Lionel Messi ulah nya so sha club Arsenal ulah ban thep adu arpo ban laipo goals ha ka shi samoi hadin baka kontrak Lionel Messi bar ka PSG kan sakut notion ha ka ba Lionel Messi so long no free agent ha ka ne ka ialehkai ban sawan kumtana ka leng urang ialehkai preng barim jong ka Man United Luis sa ulong Lionel Messi so long no player jong ka Arsenal ha ka ne ka ialehkai ban sawan bat lada Lionel Messi unwan man punya so club Arsenal klempe ulah ban thep goal hadu arpo ban laipo goal ha ka chi samoi shushu une urang ialehkai pedang barim ka Man United ule tu ulung baka OLBG ha ka bo Lionel Messi udai very smart player bat kum taw Lionel Messi udai hok ban long urang ialehkai na club Arsenal ha ka ne ka ialehkai ban sawan Luis saha ulah pun kuru da ka buong arangkat Lionel Messi ngapan sya baul sayo ban thep adu arpo ban laipo goals ha ka chi samoi bat unyo shibun ki assist ha ka ialehkai namar udang biang ka bormet borpat kum taw Messi udang ya ba ban ialehkai ha ka Premier League ong ne urang ialehkai bedeng barim ka Man United te parlok tang kini ka kubor ngangai pila sung tu ngin sai kandu ha ka wipat ka video kublai shibun